Menteri Katanat Sports and Youth Affairs ka Sorkar Jalama Wailat Miki Shila Hak Artrik Jemang ula penbenasong jingarap alai klur tingka na kebentaban penbahapan met ya kamadan football but basketball court jong ka kiang nang ba government college juai. Ya kani Menteri ula penbenaha bawan pli perda ya ka first Saturday Super League Arjar Arpen Rio jong ka kiang nang ba government college juai bala penlong halor kapang Saturday Spirit Champion Mindset Choosing Over the Drugs. Kasin jam jong kani ka jingale kai ka long ban kin tiwi ki samla puli hai ki kam yale kai na lor ka puli puthi bat ru ban persha halor ka jingma jong udrang. Uma wailat miki shlaha ka jingkran ula kin tui ki samla ban shimkya ya ka kam yale kai bat penbenaru ya ka song jingarap na ka benta ban kin tiu ya ka kam yale kai hapo ko college. Shwa kani u principal ma H toy ula ai kuble ya ka sports and Khelo India committee kabala shimkya ban penlong ya kani ka jingale kai na ka benta ban pensngau tenat ya ki samla puli kani ka college. Katba u Dr. D. Suchang, Secretary Khelo India, kyang nang ba government college ul ai kuble ya ka sorkar bat ya u principal ka college ki bala ai lad ban penlong ya kani ka league.